Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kador barsnong mau ba shilong kam sngu tenat ban priang sngu pha yaki khar metor harijan ban wan pensa ha RP Chess TV Hospital mau ba pensngu urang ba shnong hareng kat ka jingyadon lang us sekretari shnong ha ka jingya kren bat u Antor News nakliang urang ba shnong ulap pensngu baka dor barsnong hi barok kawai hareng kat ki kun samla kin yang persya ladawan ra yaki khar metor harijan ha RP Chess Hospital. Lada ka sorkar ka wanra yaki kampun roy kashrong kalong kabalak loy ban priang sngoba. Henry ban ong ban wanra yaki niki harijan dalay ru em kashrong kanom priang. Haka jaka ban ajaka sa yaki harijan kamla kaba ayeng yaki baduk kibadai napo jong kashrong hi pensngo urang ba shnong. Kasnong kam kwasyu bandang don dakiwe pat ki jaj ban riu ki bat thamai banwan sa hapo jong kasnong hi baro kawe shushu utai urang basnong kam mau ba ulabu jingkili ya kas sorkar kumno kata ka HLC ka bakren penbet ya kabet kabyang jungki karmetor kimla ban shimrai bat habaki thmu ban ajaka sa yaki ka sorkar kaladai ban tuat jingmut naka dor barsnong Urang ba sinong ulabu jing keliru yau ba Preston Tensong sembut menteri rang ba kajela bat yau charman ka HLC kumno ula bancit ya kamau ba banlong ka jakasa jongki harijan di ni iba ni kena singul dan betul ke tingmi barai nak high court ba kasaka kelapun kre panonrak no iki harijan hani hako kasung ka thai pi atu ayu pisang halor kene karmat halor kedi kamat kedo bas nang moba kesursi ba namar ke sarkar haman ki kam ki bapher kaju pentep ingi kesnong hande hakani kamat balik kam kerja akti ingi kesnong kelas ya lai nak kesnong kat covid pandemic akti kipor ki pedon kam be ngi khot be ngi ngiru habang itre ka kamwan sobha ngimju ong em ngiju tre lang hi ba ka sarkar rei kum ha ni khlep mat bada bliking kia la nangi kristong kalau ba susi ha ka ya kristong jungi kalau don lupa ka thika municipal office belashna mo kalau ka belengo yang ngi nang punya snong ba ba la sna ka yeng ru ki kim le song hang ta beli ka ni ka sarkar jungi minta Kapal arwah ini hadu kan ni bakal di mana maki kila banai. Pausai ki khasi jogi beda undan itu. Ngaso bakal di kalau siliang gay. Katalajur kena siliang gay. Namar pitet bi ketika stong jogi. Ketika one of the most populated locality Haka state as a whole ngila badong. Mo, population ubatam ki khat 8,000. Kita rugi ba genuine. Kinwan sa kita kila ispa sa puari yang kinwan tap ang ni ada multiply 5 into 342 kinlong so kanu tik piwan mentan pi ke jing kap ngia kanu kibriu kanu lada wan so kum kitu ki jat briu ngila ba dong kitu ki jat briu ngila ba certify ki ba kilong ki ba kumnu katu kathib kan bun hang ni stong jingi ngi kinong punya stong ni siam ka jing jar ba e ba But kalau kajing ke bakra ko yingi. Di mata pin le kuno ada ka sarkar sa ka asisa ya kan ke caka hatu ka market pi dan ban ajmut sa sarkar Ya sarkar ngi ko abang kum ni kasadan ka general meeting hagni kisngi arsni in khon bade ka bangin sa le khmat in sa pentep ifi ki media sarkar kala ban a ka jaga Yaki harajan kolini, ma berpeluang harajan kolini. Mau balik kam aingi kesenong te. Bagin sina ki yang gibaduk, namatan gibaduk besok ni senong tau. Yaki BBL family. Mau ngi kesenong ke bakap ngi am ngani tang menjaga menilai akar umdan. Lada kasarkar ka aingi te gin pesina yang gibaduk. Kan nu kan long jing dua ke jing ayu yangi. Kinong punya senong lada ngi am ngata kabu. Kan ban ki ai man ya ki kibot man ai man ki harajan ngakum kin nung penihat senong. Kini kita bedon lang hajan bang
taka buram I preston tersang deputy chief minister jeng imo ngasngo balada idan jingi kata kini bele email am spok constituency jeng ki la ki brio jeng constituency jeng I kin sya na em ba kita kini ki harjan kin salang ta ngatrai unu jai brio khasi kabri ni trap kim nom sutra bersalang kini ki jai brio ya kata te gin saya pait namar ngi kum kasnong ne persya ba ya kata ngin me syahi ba kinon bu sini gisuan berat sini namar ka sarkar ka suya light nangi ka claim study ka geographical structure jogni ka sinong jogi kamtep e phang sinong jogi ka longgumno ka the ka di ka hospital area la daki one kum kita ki jai phimut ka the ka hospital ro kan long ka jaga ka athia abre su ondo phila bantep iki dali hayu molong phila bantep iki jinglong jogi ki longgumno kubor kebangi lai ina hakilat patai kubor nadu menin ya kaba ningkong ni nak leng kesnong ni pen pau ka jing persya bet habi dei bet kani ka jing tumu jong sarkar banwara itiki harijan hangni apa kesnong kujongi te kumbangi lai nadu menin ila ai ki press ki media ki belawan ki bela iwingi haru menta menne ngi gong kesnong ki seng samlas nong seng long kumi bat kinong song snong rukum jiwa kiba hadin bami kini ko kubor kiwan ban pasiau ban ongingi kinong penyak snong ba dei ban sya kini kiji brio bikin wan hang ni ka snong kujungi te haru menta mene nagaliang ka snong ngishim kini ka ju hi karai ya kaba ki wei ki pen sngo ngi kum kinong penyak snong bapet nam tak bah kemiat ko snong te ni persya be ye kini ka jing temu jang sarkar ya kaba kum bakalong menta abangi tip lut ya ka karakter ne kata ka jinglong jingman gini ki brio ki basa ketika thamiu molong ya kaba ngiru nginumla ban pedang haru kini kisngi bamenta bat ki banwan ru kumbangi lai hagisnam ki baladai hadin ke jing syasyo we ni ki samla ni kasi hakte kathan kabala mi ki jur ke jing ki hakte ki por ya ka babun ki jing ja ke bala pasusi untuk por hak babun ki kena samla ki jungiru ki baladu ki department ki baladu kamtam ke khaman ki kidat ki bala ayu ti kumnu ngi kum ke nong chok snong ne kita kinong penyak snong ngin pediang ni ki brio ki bangil adaptif ya ke jinglong ke jingki kumnu ngathrai ngimla ngi ru bangin klan ki jait brio ki bala ra waj ra sti ak to kopor ki ba temu banyelek persya ngi long sarkar ka perkhat pha swa bukan wara ini ki brio masih ong gawe na kaliang ke jonga ke jing sutu ke jonga ngi sukhen ladak sarkar kawan ra ini ki brio ke jingja ka belajar ini kisnam gi ba ladam ngatrai ke jingja ka ba khamhe kala ba kanja hakani ka snong ko jungi hakite ki than ko mangitip ki than mot pran ki mokhar ki jingja ki ja ki por ende ki ba don saudong to ka snong ka than ki dei de ki paradok parasnam to kam dadan ka jingta ki hakti ki snong ende ka jingja ka ju lada ka wanja biang ngatsai kan daja kini kisnong jungi kini hangni ki bala don lupa di kini ki wei pat ki jait bandriu te sarkar ka perkhat ki daru lada kan ni ki jingja kan wanja kan ki kisnong kan don ki jingi umsna kum hiti ki por ngathrai kan ak to ko por bantem ke dingru ngadon sakwi ka suggestion ka proposal kata ka proposal jonga ka belong little bit radical ka ba ngaso ba ka jing dawa kini ki om ki don ha ka jaka ka ba de 3.33 acres nga ngaso la nga dei bangadan ha ka sarkar nga nong ki to nga na pi 100 acre ka jaka hangte ha po TV hospital ka jaka jong sarkar but nga nong pi snahi to ka jaka snahi ki yeng gisem bala rakadan kan no ka jingdo ki jingjulo ki yeng gisem in pa assess ki to ka jingdo ka jinglot dagi central agencies nani nakano authority tangba
hapo arbanai pidai ban mino pidai ban shin kani jakai snahi ya kai yang kesem dara pimtre nga ngong get lost non kamanai pidai ban mino na tu ka jakaru ka ba dan na potemi ulang badai ban ivek iki nga ngaso la de bun surabek dagini ki bulldozers ko male po UP sukandang ben na phang hapo arbanai dara kimtre ban mi Sakoi banga ko bano kani kapor ba lada ka HPC kani Harijan Panchayat Committee kam tre banwan chika jinga sok ngaso ba sarkar kade ban pendam no kani ka jing tmu ban ai jakai kani jaban riu ban ai ba kitu gibri kin sa hi to ka jaka shipor menta ha ka wai pat ka samoi dalawan ka sarkar ki badon ki leaders ki ba tibet ki ba tib ya ka an ka kanun ki leaders ki ba tib ya ka riti ka dustur jong fasi jatia kibatip ya karu kambat kando kajongi te ngaso ba yamanta hi ngenai ya buktin ngaso ba ngidi ban oi sarkar sngap jarna lada kini ki jabendri kimtre ban kongo ban shift sapo TV hospital haka building ban sasna sarkar haka wi kalyang pan ki perkan ka ngaso ba ka sarkar kinu kan chupulut pisa ban thau kani ka yeng lai mana ban china gum ki housing flats ban relocate kini ki laispa sakwar ki longyeng ki bade na ko themeto nama kapisa ka tingka barabor kan dai hi jong ka sarkar se ne ka de jong ki pai ba pat di anom di kam de kapisa ka bon song na kapla jono re jono kam de kapisa ba wan ki he spa jono re jono kam de ka point ka long ba na so ba ni dei ban pelak kini jaka hang te po mau ba but ngidi ban ongi kini ki break khil sa no stu jaka shna hi ka yeng kesem kamde halor ka jinglut ha da ka jinglut jong sarkar nama kini ki break hi nila sebun ban pelak ta jaka ko mo ka sarkar nasi kidi ban shift no stu ki shna hi kini jaka ka puta ya ka yeng kesem but kano ka jingdu ko ki dan ha po them beto Kakatung in assess, in assess pag in sirki compensation, kamu tu pada yang surface damages, surface hindi kendo hindi kimlong try dan ini ro. Sa kawi ka yung kalang bang hindi man ay po iki kumba abnine dan lain banai yang naik notice to move dan man shift ki area. Kiamat dan katakan makeshift construction nam tak ni ki yang kisam ki jong ki brio. Te henry ban lada po abnine dan lain banai ini ki Harijan ki badon hatu ka jaka po themetor kimtre ban mi tengna so sarkar ka di ban le tinge ka di ban panukam na ka bor jong ka ain le si ba wat ban rat ka GCB ru itu ki yeng kisam ki badon hatu ka jaka kumbale ki ki jaka kum po UPP pe haba ka don kanu ka illegal construction ki le akum ki surat be ka GCB te ka don po so ko e bor ka insia pe ke ita ka jingdu ke ita ka point along kidon ka hak nem do they have the title to make such demands tementa kani ka jing sebun jong sarkar da si pai ba to ni ban suthu kata ba ni kwa ban wara ka solution ni kwa hi ba kini ki bre bin don ka jaka ka ba long si jaka but kinu pun penwit ka imlang salang jong ni pai ba